Ka Deputy Commissioner jong ka Southwest Khasil District ka Kongsi Kharkungor minta ka sngi ka arpotale unailar ka play ya ka yingsa jong ka Hope Children Homes Boys Hashnong Sokhlem Southwest Khasil District hak ni sngi la pembenaru bala play ya ka jingrakhe jong ka jindap spokesman jong ka research cell KJWA balai don lang ka ni sngi UMLA ka mokurwat uba renekton lingno tongkhar ubalong ru hakaju opor u president jong ka Hope Children Homes mokurwat uba ji Rinborn president ka research cell Khasi Jaintia Welfare Association u Professor SS Majau Chairman Research Cell ba piwanyang rang basnong jong sok halam Southwest Khasil District lembat kiwe Krekot bha sngupa namar kadon ko hope yapi kadon ko hope yapi palat jong kani ka district palat kadon ko hope yapi hapo ri bapin yo kam pin yo jam but kadon ka hope ru yapi bapin take your place hapo ka pertai in the universal namar nginum day ngim ka jing ka hope jungi kadom day ban kud namar pit recently piatip baka president jong ri India ka day na ka district ka ba jingai bha ka ba remote bha te kini ki khana nga kwa ong ye pi day ban dream pi day ban hope pi day ban long ki ba discipline namar pimla ban tip lasai sngi ngila ban yo iwe na pi kum i president jong ka ri India namar ki jinglong jong ka pertai menta ki kila nang per te kumta kumbangi play ya kane ka hope orphanage boys you ngin chudan da ka jinkerman ngin chukerman sa bakini ki khna jongi one day kin yo ban yang ha ki kijat la jong but kin long ru ki ta ki nong shong snong ki papura bat paka haka imlang salang jongi but haka bakado ngakwa ban kublai shibun yapi ki na KJWA bapi khot yanga ban dan bentalang bapi haka ni ka sngi ka bakman ban dia pun kan mau ke sarkar bangi don kam bandon ki organization ki association ki badon ke jingshania haka imlang salang haka state jongi ban yo ban ai kata ka service ru ban syakri ka river ke jaj beriu lengba data ke jingarap haka tungkam haka tungjam ban kondok ya ki interview ban ai ya ka guidance ya ka career guidance haki kun samlajo ka river ke jaj beriu kata ke de kicing ai jumut na keling jonga ka syong hapi ban ya perkhat la kalong ban le kata hoi sai sin pat ngat pau kicing ai khule ban ni pediang so bahaya ke kicing ai jong pi na keling ka tros ni pediang so bahaya ke kicing ai jong pi bat la pi ong ba ke kicing ai ke barit ri kwa ban ong ye pi ke kicing ai ke bakodor kadai kecing ai ka bakodor haduk kata-kata bat kadai kene kaban yalam kabala yalam kabala kedaulan tiangi bangin habban pendon kam kalalong kam kala push yangi bangin habban pendon kam nak kam kloy ya kene kalum hang ni lapyo im ta bakadak lagi klau sudah kibahe kini ki klau kse ha bangi pet kini ki kse ngilai perkat tip long mat ban penteri kam ya kene ban ong ban ot no ikni kse bangi nya ban isnajing sem la even not haba pet te ndai kadai kita kapor le singin hapet ya ka jinon kam ka ba kam don kam ha ka ba ngin sale ya ka ban kam ban le ndai kimi lenti ba ka sedang jong ka jing wan pei ya ka building hang ne kalalong ka jing sedang yangi bangin penti kena bangin ra ya ka tros jongi ya ki home jongi ha ka ne jaka. Since 2014 our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.